Hadin ka jingmi khubor dangshen baka Meghalaya Industrial Development Corporation Limited MIDC kanchim kumbalai spa akar ka jaka hakathan umsiang Ribhoi district balapan pau da ka Sengbhalang Confederation of Ribhoi people klem ka jingya salok lang ye kitrai jaka kani ka khubor kalawan rai ka jingling ai ki pat ba kani kathan haka janmit sautarik uyayong ba Adelbert Nongrum MLA ka not chulong ulay kendu yu chairman ka MIDC u James P. Kisangma halor ka jingmi kini ka khubor hai kini ki khendat sngi beladap haka jingya kren bikila pathai khubor uba Adelbert ulay thu ba ka jingne ya kendu yu chairman jong ka MIDC ka deban keli la ka long ni em ka bishisha halor ka jingmi kini ka khubor ulo ongru kum u MLA udon ka kamram ka bakhya ban pet ik jing e jing ki pat ba ka jalla baro ka wai amdei tang ha ka jili jong ka constituency la jong ulo ong usngo khiai kini ka khubor namar ka kta ek khndo ka shiap ka belong ka jing em ka thmei jong ka jaj ban riu baro ka wai ulai thuru banakaliang chairman ka MIDC ulo ong bakam don e ka bakum kata ka jing thmo Permata ngai ko beli PQ Parok Press thang ni po MIDC kepada ka Meghalaya Industries Corporation Development Corporation bertuju camat jongka MIDC Pak Jim Sangmas beliau ex minister permata di camat ban keli ban pan jing syai hatu ka dei ni em ka jing sisa ba menlai trik ni nakaliang kawin naka association Kisang Malang jongka Ribhoi district ka pangitip pada ka COPS CORP ka of Ribhoi people tinga haban ai khube nakaliang jongki makilang bopik ngor bat ngaken turu yaki bakinyai budin kanum syukut na patang citang nanti tinggal i hoi la keren po ka newspaper mo po pat kubor kila pathai kubor ringapat kumu wena prengki amali ngamhon ya kaban syu trei ka kam kumang la keluar po konstituensi banum trei tam taki isu la ni kimat jong konstituensi dari kam tamru ki isu ke badai jong ka jaj benrio oleh jong ka state bat kam tambe ha ka badai bat ka land isu mo ka khendo ka siap ka bangitip baki ong ba land is life mo ka khendo ka siap kari ka jingim tilada ya ka hok ngidu no la ni syakni no ka ei pat ngin penkarman nam ta kalawi ti halo ka nongrim ngai khublei nam ta ka cops ya session ki bala sim khia ban ngit skem ken budin kinum ja lentino siteng ban nga ko memeli ka kamera jong apat bangan ngamut through official mo ngan haban ya ban ya kendu la ka ni amata ho ngakam pen kre ke jing tho ngawan da ban don ga discussion baru chairman ban geli la ka ni em ke jisha ba ka MIDC kala acquire ya ta ka kendo ka siap ka badai laispa ekar ti nakaliang Pak Jim sebagai chairman lapan pau ba kampat kamdon e kum kata ti kata di kawai ka baar pat kalong ba ngakeli hatu nakaliang MIDC hatu elsewhere hapo Ribhoi district hanunu ki banta jong Ribhoi district lani shiki wei pat ki banta jong ka jala jong ka state hatu ki laju thiet ne em ki jaka lani kila acquire ne em yaki jaka mo yaka kendo tin rei layo yang kejubab ba ucaman uang ba kampat don bat kam sel badon kum kata to kata di ba tiga balai tengah keliru ngau ucaman ba hatu ka MIDC ka yon em ka fon napo ka government of Meghalaya mo ban thiet jaka pan acquire land la ka denu ko penta kumba penpau nakaliang Pak James uang ba kampat don so far bat kiki kadai bet naka level jong ka MIDC tin rei ngalai keren hiru manong naka level jong MIDC kan nu ta ka fon pendon rei ki ong ba ki por ki blalet jong ki senam babun ki blalet hoi ka don ka ka acquire of land tin rei ya manta so far san senam kampat don tinga kwa ru ya ban wan pan tang ka jing sai namar ku mali nganum hun ban syura ki isu tang po ka assembly play bon sin ka por ka lingkot bon sin ngimyo ya kita ki isu ibon bang niok ban keren tidai halo tan ngrim hapan ya ban beteng ban wala kadai sabar jok assembly tikani ka bang kuat pun paul jong ki parlok jong ki press and media ngoh boro ar ki print bar ki electronics aku pun pau bagani ka ditang ka first step ndai ha shwa ya ka ban ya second step saka third step ngaku ban ya through proper channel dakalenti khrang bakanum
ya lambak lai pai ba bangun syai lambak laru ya ladi ti ini bang kuat pau sepiki parlo pres nomor ba hak bedi ba kecakahi minum la ya kaban ya pen ho nomang lai manakan ya poka state assembly ka budget session ber sudah nakal yang government ladap ka ai ka assurance ba kanum ya cakmat bat kita kejing temu hak bedi balan ban jadi halor tanong rim ka ba ni ipat ya kejing tho khubor mencising tiga dia terdaw ngas sulung kuslai ngas sulung concern kumui responsible concern kum win aprenki legislator dia lor tanong rim ngawan mani kendu yo chairman jok MIDC ini bang kuat pau teba em nak liang jonga ngada ban perisai banga ngawan MT 100 mo ngaklamora anu jingtho ni ngawan show verbally temani don ke discussion ti nri ke discussion ka 8 pau kumang 8 pau pi mentan bakalong bit no ti kuntang mo ngi ba ngadon pi pat ki plan kabangan hak ban ya second step third step mo ka sinjam ko baar ka balai jadi hotan ngri mawan son pendep hani ka sinjam ko banikong mane kendu dengan sale pat nak jong kamram haki por bagi sing perangwan Tahu, tidak pada